ka wei klok me ka bana ka shnong sndai kmai shnong ka bahap hapo ka West Jantia Hill District bah ka shpeu trek muntau panai arjar posan kalau jor ila khon jongka u agos poleng bah ka janmet jongkan riu chiteng ulapam ya la upara jong ulet poleng dakawaj hado ba upara jong ulaman sao jor hakane ka jingjia nangkong lakit ya ulet poleng sha PIC pideng syakap bat kamarin pan larai u sha hospital karkum ki khobor laong ba la register ya ka case ha dauki police station karkum ka C/number arpopra bracket khatway arjar posan U/S chispa kat pra bracket R/laispa arpkundai bracket lai BNS laong nakaliang ki pulit lakem ya agos poleng ubalapam ya opera jong ulet poleng bat akharway trik une ubunai bamenta lastet ya hapo ka judicial custody kat sausngi bat ka tiket ba company halor kane ka jingjia laong kadang ya shikman